Haga jing la kai second T20 hapring ke India Persia ke New Zealand haba pai sya ke jing la kai ke India kala job ya ke tos pat kala jet pan bol nengkong haga palitit jong ke New Zealand kirang tit jong ka kilala benele kai bha haga ba kilala ban kamai hadu ars pa prarons pat hab ri wicket na ki arpeu over bad ka target nak benta ke India kalong ars pa kdairons naki shispa arpeu bol habangi pai pat sya ke palitit jong ke India kirang tit sedang jong ke India ki klem la benele kai bha haga ba ke India ka kamai tang ri sempat hab ar wicket. Badai ke jingle kai jong Surya Kumar Yadav, ubdeu kapten jong ke India, baru Ishan Kishan ke India kalala ban lim suk ya ke New Zealand dah nyaw wicket. Haga ba kalala ban kamai hadu ars pa kdairons, bad hab lai wicket tang nagi khatsan point shibol. Baleng ba ke jing job ke India kala tamya ke series da arlanon. Hagjing la kai Bangladesh Premier League final hapreng ka Rajshahi Warriors Persha eka Chattogram Royals hagne jing la kai final ka Rajshahi kala khor ka nam job adin bogalala abad limsuk eka Chattogram dan riu pheulai runs baleng bagne jing job ka Rajshahi kala yo ban ra eka nam la jong ka Bangladesh Premier League menta ka samoi arhajar arpan riu Hagjing la kai Australia Open third round hapreng Carlos Alcaraz Persha e quarantine hagne jing la kai Carlos Alcaraz ula khor ka nam job hadin bolala ban limsuk ya quarantine da lailanot kata dan Henry Lasau ban riu laiwei Hagjing la kai League 1 hapreng Auxerre Persha e ka PSG haba pai shagne ka jing la kai ka PSG kala khor ka nam job hadin bokalala ban lim ya ka Auxerre da shikulanot Baria ke shigol jong PSG la yo ban tap ha ka benit ka banyau phukundai leng ba upar kola baleng ba ke jing job ka PSG kala kiu biang sya ka kerdan ka meningkong ha ka mi ye khain point ha ka jing la ka Serie A padeng ka Inter Milan Persha ka Pisa haba pai sya ke jing la kai ka Inter Milan kala khur ka nam job adin bakalala ban lim suk yang Pisa hadu unriu la ar baleng ba ke jing job ka Inter Milan kadang pad ya ka kerdan ka meningkong ha ka mi ye khain point